Kublai pikin nang pait baro bat kumju yaki subscriber. Tementa kendiat nginya pai jaka kubor kabalami na po kadauba South America. Balka kubor ka dai chapang ka jingbam Hynroh sngi. Kabala jia men sining kong ka khat South tarik ubunai Desember usnam arjar arpau hakate ka dauba South America. Tementa ha chobangan ya chai ni kubor sakmat ngakwa bun pensyai kendiat halor kane ka jingbam Hynroh sngi. Hoi babuna pedang jongi khasi ngai bet baka Hynroh ka bahe ba. Kabam ya kasngi baka sapelong ya partai bakandum Henry kat kum ka kat sayan pat ka dai da kumwei la ong ba kat sayan ka ong ba ada ubnai u wan hakmat ka kasngi namar ba ubnai u shat Tauriel iaka partai baka sidan pat tingkat ba ubnai hakapar men sngi wan mi chepo partai Henry wan mi pat hakapor baka sngi kadang tingsan ba uneu ubnai ulika ya kasngi kamut ba udan hakaju ka posyan bat kasngi balda uneu ubnai udan hakaju posyan bakasngi budan hapadang jangka perthai bakasngi kamut ka jingshai nakasngi kala syaka na hubnai bakasa pelang pat yaite ijaka kaba uneu bunai udan bakan ka no ketika jingshai jakasngi balang bakan ka jingbam Hynroh sngi ru amba ubnai ka alot ya borok we ka perthai ban pikeladum hadim laka ya sngi Henry ka tang jaka kaba utei ubnai udan hapo kaju ka posyan bakasngi barngat harai players thu katne kat kum kan jing batai link kat kajanga balada pemia sotho sa shukali shapo ki comment jangan ka video pangan sajuba matte mentang nya phai na pat chaka khubor ka badai jangan video la ong ba men kha South tarik ubnai Desember usna marjar phau ka jing ba Hynroh sngi kala jia ka te ka dauba South America habaki breo jangki artli kiri na po ka te ka dauba South America bakan thob ya ka Argentina bat Chile kila sakhi ya ka jing ba Hynroh sngi hakate ki artli kiri Malaong bakane kajing bam Hynroh sngi kala nek kumba minute si pau second. Bat dadap nang to ka perthai kala shai biang kumju. Bat te mentanginya pet pat ya ka jinglong jingman jek snong ki thau jong ki te ki artli kiri hakapor bakane kajing bam Hynroh sngi kadang ya chakmat. Bat mentanginya pet ya ka wake snong ka badan hapo ka ri Argentina. Badang ne pila banyi iba kat ba ka te kajing bam Hynroh sngi kadang ya chakmat ka perthai suki pasuki kala dum. Bat tangkumba minute chip house kan pat ka perthai kala shai biang te takane khubam taka janmet insai syam biang pat ha ka wei ka video ka ban sawan